Ray kan ni kejinglong bakrau ni kadai banyak so bat kan ni kekentin pat ba ni. Uni ru Vâng. unlong upat ba. Bat upat ba ubakrau ru uni kan mi dan uni kan. Iam kejing kerku mentah kawan haka jingroy. Mandai haka liang jong kekerdan. Kekerdan kan di kebeladon lupa kum kajat beli kum kalau giunong sep. Andre ke wakam koridor ka jikar ku kadai ke jingroy ke banmi neki pateng na undi ukuni kong jong u Joseph. Ni kaya ada kom ta kan di kom ai jikar ku ni. Napoi ka benta pada ka tu bahadin jong ka tu khot ka bakat kandai. Upara ubahadin jong u undong ubaham krawi u. Kamde ka kerdan. Haka jing bon beriu. Vâng. Pi hang ni am store Hot, hang bentar Mahmad ukuran kami kentian upat ba hot, ubak kraw. hot. Hmm, Hang bentar kami ukuran kam ubak ham kraw hot, usumbai jong un. hot. Ya Yep. kai ka bangun ban ong ni kalong ba ka thau bai bai yang ai ma pi ong ya ka jing bun pa ya ka jing roi Hot. ka hai bun re. Hmm. Ya hang ni lahu dusut aku perkat ka jong ni wai kuli ni bentar. Na lor ka tu kentian mo ong ba ubak kraw upat ba ubak bun belien ubak roi ka hai. Kani kentin makraw ni kentin kraw kan thau ya ka jing klan bor kum upat den re. Abang apa lah kentin klan bor kebon Hmm. ke tengku bat ka bor menyele ya ki bawan ya tersya dapat ma ya ki. Untuk kata nginum pat nyat cata namar ki jing tengku akiwi pada ki khana ki bagi si pulih ki pada ki kitab. Dan Hmm. ya bentahi ka jing kerku ke ba u niu keparat u ai laki jong ki kun ksiu kalong ka jing kerku tu dan angka tentang nang roi u niu baning kong ru un roi u bakat du ru un roi. Hmm. Bat ka eh, bat kini ke benta ke bah kam hadi jangan ke dekat ke bakat kendai ka kamban ba uni uba uh, uni uba kamrit un kamroi bat katu uba ong tu un long ke jing pendap hijat bendiu haka ketin tenrahi ke kam thau ia ka jing roi ke jing par jong kijat bendi ke ban mi na kasengkai ke jong u kata ka nirap ke nyam ta jong ni Hmm. dihang ni iam ka pen phai bi wak ia kar kom perkan ke jong Joseph u Joseph u perkat ku wei ke jing ku u perkat ku wei bat penyo anak ki jong ki kun I kumbau punya phe di baning kong bat yo ba kat do hendai ke dalam poi pada ka jing ku nau para jeki kawan pada ku wei boro ar ki ni roi Tama manu ban kambun kata tika syong kat kum kan nika kentin ke bawah u Israel wai ke jingkar ku kai. Ti kata kaya rap ingi hang ni kan dengan dekat ke bakat kendai. Ti lada Hmm. kaya day kat kum ke jing temu ke jong Joseph. Ki kentin ker ku ki bami nau Israel kin jendra pher da kum wai pat. Ndrei lada ngi ya but ya kai ke bangi dang sya keren. Entan si pang ni ke dekat ke bakat kendai. Nginya pek minta ke dekat ke bar ko ki kentin kerku ki kumno ki wan namar khat Hmm. kendai ke keren sepang jo ke jingroi ke dekat ke bar ko pada kan ra sya ke jinggut super khat ke jungi da kata nganget chen yarap ini le dangi jam chen ke dekat ke bar ko ni pidan ye hing ni wan ong Tak. Aga ba buka do jangan ni Mhm. senten jangan lento jangan apa buka kendai kan dan kentin un long ka jing pendam kijat ben re. Kai kamu kan ong kalong ba nak ini ki angot ki balong ki ksiu jong jong kabro ka jing thau kalong bakin kela ka chat ben re. Mhm. Kamu ka de jing kerku ka ba palat liam. Mhm. Namar ka spa ba ka ba kodor tam apa tehi ka de upai ben re.
to ginjau sebab kau Rồi, to ngan pulih kini ki kentin kum ni badu la kerku yaki hakata kasmi uda ong hame ukenja Israel un kerku uda ong ublei un pelong yemi kum Efraim bat kum umanase bat ulabu yau Efraim hashua u manase atau kapei kita kentin cái namar kini kini kentin wow. kerku em pi ni ni Rồi, bakadon kecil heram rồi, u Joseph u kami inti da kumoi u Israel kepajung Joseph habukun u kerku sepanjang penjengroi juga jat begio kini ki kentin ki ba Israel ukuran hal ni kaya perte na kai ki ba Joseph u kami inti Joseph u kami inti da kumoi Israel haba ukuran jauh ujong kun Joseph ukuran nakaliang jong kajingroi wanmi nakasengkai jak niki kun kriu ki jong u ki kentin kerku jong u Israel ya kini ki kun kriu kaya persi kat dei na ka jikwi inti ukpa jongki bodei u Joseph naba Israel penankam ningkong deki kentin banyat hu bakata ka jingkar ku ka dei pang jong ka jingroi ka banmi ka singkai jong kiniki kun ksiu kita ngila de bepe ikat kot ka bakat kendai ti dapoi ha ni ka kot ka bar pho kini ki kentin hang ni ki alam yagi syakawai pada ka jeli sngo tho na bakini ki kentin kerku hang ni kim sakut ha ka jing im jong u Efraim bat u Manase ame u kenja Israel un kerku kamu iu kita ki kentin ame kenja Israel un kerku ha ka ketin tembrai kedai dame u kenja Israel un kerku kani kekeren dia ka bansawan kini kentin ha ka jing dai ba ka jing roi jing par jong ka jat ben riu ko bumi na ka sengkai ka jong u Israel ni jong u Jacob ni la penang u kenja Israel ka umut uno uno u bami pateng na ka sengkai ka jong u Jacob ni u Israel ha ki pateng ki bansawan kin sa pendon kam ya ka kentin jing kerku ka baki kerku ya no reino na pedeng jong ki parakur ki parajat ki jong ki Dai kata ka jingbot kawadon hakini ki kentit ki ngasdam. Hame ukunja Israel un kerku. Yang dalapo yang tu ki ai ki kentin ji kerku. Uda ong kambot kasdang ban ban katu kentin ba ong uda ong kamdai ke kentin katu kentin hang tu kamut ya u Israel. Kani ni kamut ya uta u pateng ban mi adien kan. Abu aji kerku ki bai un ong ayu Bat kita ki kentin ki ba an keren ki long ublay un pelong yeme kum Efraim bat kum umanase. Kawan biang ke jingker ku pateng siap hang jong ke jing penroya. Ublay un pelong yeme kum Efraim bat kum mansi lada u Efraim bat umanase ki roi. Taka jingker ku parajat ben riu ya kita ki ba ki pateng di ban sawandu anwan kumjuk kan. Bakajat ben riu kan num tekut. Ndai ken nang ya roi. Kadi Apa kata buat ke la jingker rabo ku. de kiptian, rabo de kiptian ki ba kham jam am. Apa Oh, buat kini kiptian ki thau ya gitu ki pateng ki ba palat. Yau Ephraim bat yau Manase. oh, Bat kini itu ki ki pateng pateng di ki ban ba sawan kham kan. palat hadian. Kin Ui bakal saong. dia. Kin sanam. Ya meu Manase ya meu Ephraim ba. Belum ko belum kerja beri Ephraim belum Manase ngidu. Ngidu ngilong. Muka ka thau ka tai ka ba sharp tai se jingai ba. Hadian Rồi, juga nama ni. rồi, lòng cái này cái đấy cái tin chỉ cái khu cái. Cái một cam sakun, cái này cam sakun, ai cái chỉ cái perkat ke bau jasa perkat sedang.
jing kerku mta kani ke beteng baik sya kalenter kat Hmm. badang sa kani ke jai beriu ha kani ka kendau kan teladau Ephraim un kamroi kam buon kendiat ban ya u manasi compare la kalong sibun kendiat u kata ka jing beriu hlei ka bakongsan kalong ka jing roi teladau blei Hmm. kerku kita ka jing roi kamu ki kentin kerku kini ki ban sawan lu kadi menong ju ai Hmm. kani kadai ka kar kom perkhan